Kaseng samla shnong Pahamsyiem harangkat kecing trelang baka Lyon Institute haka sautrek no pra arjar phuai kala penlongi cingsam khusnam shaki khna gibon shakhmat haka exam SSLC but HSSLC mentausnem but haka diga chuasngi lapli pajba eka Pahamsyiem winter fest arjar phuai arjar phuar haka diga program lai dan lang dau samla Ferdinand Kharkamni President ke KSU North Khasils District kumu kongsan usamla rang ba Marcus Martin President ke HNYF Northern Region kumu sumbur kongsan kibon mikmat nak Lyon Institute bakan thop yu samla sain kupar singkli kinong yalam joka seng samla shnong Pahamsyiem kirorong ba kilong kmi kikna pule bat kbi pa jongki nakaliang jong KSU bat HNYF kilano senyang daga song pisa seng samla shnong Pahamsyiem kum kadak kaching snok tilang Ipi habangi keren shibon bagi persya kita ki officer IS officer IFS officer IPS officer ki bon navar jong jilla Andre mai thu ipi kalau dai ka por jongi kita revolution jo ki youth bangin revolution jongi kalong namata education pamot ki khna jongi kamde shu man shilong tang kita ki officer lane ki LD lane bikin shilong kita ki engineer lagi dai ban late man atam UPS exam ka ba kanlong shibanta bangin yo no ya ka meglia kada bangin lak no nak asam meglia kada kamut bangin don hi ki start ki jong ke nupsa ka bolong kum Mizoram ka don ki IS officer ki IPS officer ki jong kim ju don kamshu ya ki officer ki banabar jong ka jilla ka juki iti nupsa ka ko manong namar habangi pet ya ka district ki jongi ar punai sedam menta ni dam duna ki officer ki badon phangte ki department ki prepare lada ki duna ki officer ki po department ki prepare na try wat mangi banlait pan kundu ya ki rong ye hadu kata bangin sothu ya ka jing trai ka jing sothu ka jing long jing man jong ka chaka ka jongi mapi pilong kata ka revolution pinmi nang ne pin pedap ki jing pule prepare wat pin serve lu ya ka ri ka be ka jongi wat ka district ka be ka jongi